Syabanya cakmat berkeni ka kubor kari khasi channel kamdan jingthmu ban penting na ne pendu mense mi kibriu hindre ka jingthmu ka long ban yarab baki paj ba kin sngotu ya ka jingma ka baap lada kim kit khia ban yada dalade ki kubor ki pau menta ka sngi khamtam ka pos na we u doctor S Nongbri na umsning haba ula pos ban pentep ki paj ba balada kim husiar kan long kum Delhi na marba ka hospital sarkar ka behe doru ka civil hospital Shillong kamla shuban priang ki nong pang COVID-19 na marba ki jingthia kiladam Kawai pat ka hospital ka bladap ki jingthia na ka benta ki bangat COVID-19 ka Dr. H Gordon Robert Hospital Jayao